Tiya kani kapor nga don ban kali jingkali ya i me ai biang do u kharshi ya. Kadon ka jingyo i pau ka jing i ha koi ka janmet jong ka sngi bat kumjo a kapor man met ha ka ba ithia ublei lo kan pau ke ba phla ha ka jing im jong u. Te menta nga don rikat bat i ha ka ba idon ya ka ba ni thu ya ka ei ka ba ilayo i bat ka ba ublei lo kan pau ha ka jing im jong i. Te me ais ngo ba ba ni thu cái cái bao phiêu y cả bao phi đang song hay yếm ngày y câu ấy cả thập nhang lia cả bà đơn cả bà bao vậy na bên này ta cả đơn ngày y lắng kiki chát bát cả mẹ mà khi mi y cả đơn ta mang si y tăng y ta bát uwe lo ba yom uba wan mantur ya kita thập nhang mas ting khu bát tao cái thập nhang tao lo uja là cái dạ vậy toa kapor man met pat phi thu phi ong ba phi thia phi pho sneo le ni phi i ke ai pat ka ba wai ka jin kot jong a perthai ba bar khat ki brio ki bangat teman rasan bangat ki ya hair sharpening nata ngai iru ba gisu uya inang te na beneng mi bar khat ka perthai ka i ka jin shai jong gisu ba ulara ki ba brio ki bangat Marsin pak keturai mi jisu ki hair ki bangai ki angel la snalenti jisu ba mi do kulai berliat hakawai da ladap kata kajin posnio sakawai gamiet apa snio ba wan kran hanga uong helet ya thu ya ka perthai ba ya barkhat kari dong ka perthai ba niuk kanyang tang ulaja un sejak na nanta mar sejak niuk kanyang jipang ka jing pen pau ka jing kot jong ka perthai kan sawan dadap kata mentara sni menen da miet apa snio ba wan kren biang nga uong ba helet ya thu biang ka perthai ba dalakut niuk kanyang jipang kan kut kumyo ka perthai unsa wan su khyang jimpang ba he tam ban ya bar khat ki khyang jimpang ber tak tau khyang jimpang ba he un penyap si bon ki brio ha perthai ba dadap tau khyang jimpang ba he unsa wan su jumai he uba tuai ka perthai ki ba sha lu tau jumai he kita Kidai ki banget nak takin lat nak barkhat nang ta kan sawan ka tingkot yang kapatai boleh sibuk em kadang don sakawai katu ko ba phi i thu phi ong ba wan soitan kumno oh tu wan syaitan ong nga ba nget yang uliu khyang limpang unja menta kamit nang ta ngajuba nga ong yu syaitan em nganom ya thu ka perthai ne ngan nget nya ma nang ta uja bet na ja boleh sibuk